ngakwa no briu ban ye nga hadin raya chua bat itu kabakhan dia da kalong sanin rubnai ngala mon chi sai phi mari itana phi ble phi ye se ngan se it hi lada phidei bapha padu badan akodan buram besne ngam ju di kyan ngam ju thok bat ngatip si ba ngam kwa ba phin a certificate ladi henry ailat bangan puli ye phi da manga sape yang phin salap hi bat ngam long hamta ika jing ithi habana ngam jiliu bhana marbun hi ke basukwa sim kabu batala yokhun iwei lakrang ate shisha anam long hamta baro kishin rangki kira kata ka jo ka kantin tang ba katre kam tang 100% kamot phim sania kan yang ngasan ya tang ba ban it te kandang simpel kamot ba phim ye kan kan man toy